shibenta jong ka jingben kre lada wan ka jingkenyu jumai. Ka Ophis jong block development officer jong ka Mawkyrwat CNR di blang aga sngi palai jong ka tayo ula pelong ya ka block level disaster mock drill ha pelau ka Ophis trekam jong ha Mawkyrwat Southwest Kasil district. Laban kedo bahaka ni ka block level disaster mock drill na ka liang ka Ophis ka lapin trekam ya ka kun hun ya da lada wan ka jingja ka jingkenyu jumai kata nado ka incident command post ICP but ka planning section chief kabla clear hi da uba ai lauren yang MCS block development officer ka Mawkyrwat CNR di Blang Southwest Kasil district haringkat u Dr. ES Langxiang district disaster management officer Southwest Kasil district tang kata labo ru ya ka staging area SA ka medical aid post MAP ka relief camp manager RCM cooperation section chief OSC bat ki wede ki badai ha ka benta jong ka jingrap lada wan ujumai ya kani ka block level disaster mock drill la pelong kerpang Ophis jong block development officer jong ka Mawkyrwat CNR di plang a ka ba ki dan laingut ki brio ki bala mensau kan top your way u bala mensau jur tang kata agani ka drill la kan top ru ya ka jingpen kre ya ki brio shaki chaka balong shngan ka jingwat bat palat ya ki mensim brio ka jinga jing sumar ningkong bat ka jingket ya ki brio ki ba mensau lingba ki ambulance sha medical camp bat civil hospital Mawkyrwat shushu ki blawan mani shembenta kani ka block level disaster mock drill ki long nado ki officer na kita na try kam prepare ki nong tray ki pulet bakken tubru na ka fire and emergency services na ka tanat ka kwat ka kya bat ki samla pulie na ka ngap sim college Mawkyrwat kani ka mock drill ka ba mata sini la don ki report no ja ki don kumba RT live mock drill ka ba mata sini ki ba serious injury ma ki bala shitam jor apo sangat sim hostel don way bala seriously injured bala jor ke shitam but way minor injury dan armut baru na po sangat sim hostel dan lainnya bat nakani ka block office baca kani ka fire incident dan way bala injured ing bat kani baru ini ki bala misal ta pha she medical team ki bala don ka ne ko block jini bat kini medical team dan ini bala seriously injured ki la refer na sport civil hospital dia na shwa ban table amne kani ka mock drill dan ki team ki bakal refer di joni dan ki incident command post kadang ke planning section kita plan bersenjai kini jenjai basmusi kadang ke medical team kadang ke operation section team kita shimkia nam tak operation kadang ke fire service team kadang ke relief camp kadang ke medical team logistic team bat kiwi team di baik lang trailang coordinate lang ban pynlong ni kena mock drill ke ba job